Yawan Shakarali balapenben daka UDP Mawthadraishan Circle. Kabanlong hakasan terik ukula lengkot arhajar arpulai. Nadu kapor katwesh teng minstem Hamadan Kynshi pelun. Kindon kijingkren ban pensyai yaka election MLA arhajar arpulai. Kumta ngikot ngiwer yapi baro nadu ki samla shenrang berkentai ki long kemi ki long kpa ki badan mensie man kershan yau kertong jong ka parti iba HB nong siet banwan syakani karali.